ki para bangit bait bat ki parlok ki bait ngi ai khublei api baro haga kerteng ka bakordor tam ka jong utrai bat unong pun emu jongi u Jesus Christ ngi pediang sobhai api syakani ka jihikai ka bawan lingba ka YouTube channel chong ka balang Presbyterian Mauro bat ngi lapoi menta syakapat tu chong ka ni ka jihikai syapang ka jingkren telit speaking in tongues ngin sedang da ka jingpen kan mau ya ka ei ka bangila kren hakapat 1 hakapat 1 ngila batai ka ei ka jingkren telit lani speaking in tongues lani glossolalia hakatan rai Greek kumbala tho ha ka kitab ki kam ki apostol baraka sithi ka benengkong jong apostol Paul syakinong Korin ka jingkren telit kadai ka rukom jing duai bat ka rukom jingkren haki wei pat ki jat ktin haka ba ki nong duai bat ki nong kren kim sngo tho ya ka jingmut jong ki kentin ki bami na ki rimiang sentur jong ki namar kim kren da ka nu ka ktin ka bakilan nang lupa henry haki wei pat ki jat ktin kat kum ka jialam ka jong men semba khoj kini kila banlong ki jat ktin na Southeast Asia lani na Afrika lani na South America lani jong ki nu kino na padeng ki palat nyau hajar teli ki jat ktin ki badon haka pertai menta ladadon ki basngau thu ya laga jong ka jingkren kadai tang na marba kila yoru ya kataka gift of interpretation lani ka jing ai ban batai ya ki telit ka jingkren telit ka jabun sin hapadeng ki dekot jong ki balang Pentecostal but charismatic henry ki don rukat tu kat ni ki ba na ki balang mainline ki ba ya thu ba ki mat ya ka ni ka jing ai ka jing e per ka long ba bun na kita ki balang ki hikai ba ka jingkren telit kalong ka dak jong ka jing pen baptis how men sim ba khoj baptism in the Holy Spirit kat ba ki balang mainline pan ki sngo thu ba ka ni ka long ka wei na ki jing ai jong men sim ba khoj one of the gifts of the Holy Spirit kat ba ka jing mani blai haki mainline churches jongi kalong ling ba ki jing ruai bat ki jing duai haka ktien la jong ka jing mani blai haki balang Pentecostal but charismatic pat ka kuntup ru ya ka jing kren bat ka jing duai telit haki jat ktien ki ba kim sngo tho haka part 1 ngila khmi ru ya ka jing per hapadeng ka jing kren telit haka sngi Pentecost bat haki por menta habau men sim ba khut ulawan haki shispa ar pongut ki senran haka kamra ka bahaneng baro ki breu ha Jerusalem ki bana palat khat santeli ki jat ben riu kila sngo tholut ya ka jingkren jong ki senran rei mentapat khambun sen hi mla ban sngo tho lemda don ka interpretation lani ka jing batai ya ki thali ho teng teng yo sngo sapang ki jingja ki ba phla hakiba kiwei pat ki jat ben riu kila ban sngo tho ya ka jingkren thlit klem jing batai nre umdan ka jingja ka ban ya rengkat bat ka jing phla ba kraw jong ka sngi Pentecost baro ki balang Kristan ki menjur ba ka sngi Pentecost kalong ka sin ka ba ningkong men bala ayo men sim ba khoj ha baro ki senran ki jong Jesus Christ ha ka juk jong testament ka barim yau men sim ba khoj shimla ai haki Israel baro henry tang ki im ki nongsen shar bat ki ba khrau batri haka Pentecost pat haka testament ka ba thmai pat la pendep ya ga jingkularu blai bangan the no na men sim jonga halor ka do baro ki kam ki apostol arnong ka khot ka ba khat nyeu na ka ni ka jingja bun ki balang Pentecostal but charismatic ki sngo thu ba ka jing pediang yo men sim ba khoj mentaru ka de ban long thik ko ma ka sngi Pentecost kata da ka jing kren thlit ki balang mainline pat ki hikai ba ki jingja joga sngi Pentecost ki long ki ba tang shi sinja ngim yo sngo shu banja man kapor
kata ka jing sawa na beneng kum kal erba ka ba be kertep bat kala pendap ya ka yeng baro kawe ha ka ba kilaya syong. Ngim yo i ban pau man kapor kita ki theliet ki ba pat penat kum ka ding. Ti kala syong halor uway pa uway na ki kam ki apostol alanong ki dekat arbat lai. Ki balang mainline ki buat ya ka ji kai na kashtish ki nong Rom kalanong ka ba pra ki dekat kendai dekat way ki dekat kat sao dekat nyeu bat iway korin lai lanong dekat kat riu lanong ki dekat kat kendai bat arpau. Bahabangi pediang yu Jesus Christ ku munong penem ngi pediang ru yu mensim bakhot haki dok no jongi. Ngim lahi ban pla bau Jesus long utrai lemda day do mensim bakhot iway korin kat arla nong ga dekat kabalai. Ka jingkren telit pat kalong tang kaway na padeng ki shibun ki jing ai mensim bakhot kumbau la pensau apostol Paul ha iway korin kat arla nong bat kat saula nong. Ka jingkren telit kala penmi ya ka jing pher jingmut ha preng ki kristan ha ka balang korin ha ka ba ki ba kren telit ki perkhat ya ladi ki ba kham kraw ban ye ki wei na mar kata upol la dei ban tho sha korin ban penshai ba ki ba kren telit kim dei ban sarong ya la ka jingla kim don ar kerdan ki kristan ar kerdan ki jinglong mensim ki ba kren telit bat ki bam kren telit upol usdang kumni ti syapang kita ki jing ai baken zaman sim ko para banget ngammon ya pi banum tip iway koren khat ar iway usdang da ba khat ya ki jing ai baken zaman sim spiritual gifts om ka dak ka ba khmat jong ka jing pediang yu men sim ba khot lani ka jing pen baptis how men sim ba khot nang tau pen shai bagi don ki way pat ki jing ai na lor ka jing kren telit iway koren khat alanong ka khot ka ba sao san riu te don ki ba pher ki jing ai re ujo men sim bad don ki ba pher ki jing shakri re ujo utrai bad don ki ba pher ki jing trei re ulong ujo ublei uba pentrei ya ki ai baro habaro laisien upol ubanjur hangne bagi pher ki jing ai ki pher ki jing shakri ki pher ki jing tre padeng ki banget kani ka elam shagaji kai ka babut haga de khot ka banyo ba uju mensim upen mi ki jing pen pau manifestation phanerosis ka manifestation ka jing pen pau ba pher haki banget baro kim don ka ju ka jing ai henrei laka jong ka jong kat kum ka jing sam benta ublay highway korin khat arlanong ki de khot pradu shipo upol ubataya ki khandai tali ki jing ai jong men sim ba khot gifts of the Holy Spirit ktien ka jing pen start ka ktien ka jing pen tip ka jing nge ka borban pen khia ka batrei ki kamba ka jing thu lupa ka jing pen ye pher ki men sim ki thalit bunjat ka batai ye ki thalit ha iway koren khat alanong ka khot arpo pra u pol wi thu shu ye ki kerdan jing shakri ha ka balang bar ha ka ministry ki balong kat kum ki jing ai umen sim ba khot kita kilong ki apostol ki nong ye thu lupa ki nong hi kai ki bale ki kamba ki jing ai bor ban pen khia ki nong ye rap ki ba senshar bat ki ba bon jat ki thalit nalor kita ki khat lai tali ki jing ai la thu ye ki wei pat ki jing ai ha rom khat arlo nong ki khat riu do pra but Ephesus sao khat wei ki don ki start bible ki ba nyeu hadu khat nyeu tali ki jing ai ki don pat hadu khat khandai tali ki jing ai chong men sim ba khot ya ki bangin se kren khamba ha ka wei pat ka por and re ka phang pedeng hang ni kalong bagi don shibun tali ki jing ai ba pher nre na ujo umen sim ba khot haga de khot ka ba but arpu khandai lai po upolu kali ya ki bangi khot ki rhetorical questions lani ki jing kali ki bangi la tip lupa ya ka jubab
bat ka jubab yakini ki jingkli baro kalong iwei korin khat arlenong ki khat arpukan dai lai pau hato baro kilong ki apostol hato baro kilong ki nong yathu lupa hato baro kilong ki nong hikai hato baro kilong ki bale ki kamba hato baro ki don ki bor ban penkia hato baro ki akran digi telit hato baro ki batai ktien namar kata lada baro kim yo pediang ya baro ki jing ai lada baro kim yo ya ka ju ka kerdan apostol bat prophet bat nohikai bat long le kamba hakabalang kapau shai ba om baro ki bayo ya ka jing ai jong ka jing kren telit kapau shai ru namar kata baka jing kren telit kam dei tang maka kadak jong ka jing don umen sim ba khot ha u banget lani ha ka banget lani kadak ba ningkong jong ka jing pen baptis ha umen sim ba khot ki wei ki jing ai ru ki sakhi kumjo ya ka jing don bat ka jing trai jong umen sim ba khot ha u lani ha ka banget ka jing kren telit kam dei ru kadak jong ka jing san ha ka jing long men sim spiritual maturity namar u Paul hiu kan tho bagi Kristan ha korin ki sakut aga jinglong kunlung bakan jaman sim spiritual immaturity but what ha jinglong real perthai bakan jado iwe korin lenong kabalai ka dekat ka banengkong kadak jong ka jinglong men sim ba shisha kapau ha ka jing mi jong uso jong men sim ha ki banget kat kum Galatia sanar puar ki jing ai umen sim kilong naga benta ka jing shakri iwe bat naga benta ka jing roi jong ka balang ka jing yo ye ki jing ai kam shong ha ka jing rew blai shimet henre ka jing don kam jong ka balang barok ka wei ka jing mi jong uso jong umen sim pat ka sakhi ye ka jing jeliu ha ka jing long men sim ka jing eat ka jing kemen ka jing sok ka jing sha slam ka jing le sbun ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnut ka bor halor ladi kini kim dei ki so jong men sim henrei u so jong men sim ya ka ba ngin se kren khamba hakawei pat ka por namar kata ka jihikai ba tang ka jing kren thlet ka de ka dak jong men sim ba khot kam ya hap satya bat ka jing ba tai pol ha iwei koren lenong ka ba khat ar lara ka dei ka dak ka ba khmat balai bo pol shim kan thup lang ya ka jing kren thlet ha ka list jong gi jing ai umen sim ki bo la tho ha rom khat ar riu do pra bat Ephesus saw khat wei hangno ru upol shim hukum bagi Kristan ki dei ban persang ban kren thlet ban yo pediang yo umen sim ba khot henrei bakin penhun ya ladi bat kinu ki jing ai ki bau men sim u ai haki kat kum iwei korin khat lai ka ba kong santam ka bang idei ban yo kalong ka jing it ladanga kren digi theli ki briu bat ki angel haba ngam don ka jing it ngala jialong kum ka wiang renong basawa ne kum ka shakuriau bariu shau iwei koren khat la iwei kabamut lading yo kinu ki jing airu lading im don kata ka jing i hangi ya ki briu ki jong blai bareka kam ka jong u kilong leno ei kum ka wiang renong basawa ladon kanu kono ka jing ai pat kabau polu terang bagi kristana korin kinyo kalong ka jing ya thu lupa prophecy iwei koren khat saulo nong ka khat ka baningkong tu ya be phi shakani ka jing i lakum taru to da kwa hir ya kita ki jing ai ki ba kenjaman sim henrei kham tam ba phin yo ya thu lupa ka ai ka ne ka jing thu lupa ka jing thu lupa la ne ka prophecy ka kan thop ya ka foretelling but ka forth telling ka jing thu ya ka ban ja ha ka lawai but ka jing thu ya ka khubor ublai menta but ki prophet ha ka testament ka barim baraka testament ka batmai ki kuntup yakini ki ar banta ha ka jing shakri ka jongki baraka khubor ka jongki
foretelling bania thu lupa ya kai ka ban saja hakalaway forthtelling bania thu ya ka khubor na ublay kai ka kwa nakabenta ki breu ki jong u menta balarangi puli ka testament ka barim bat ka batmai ru ka ba khambun ka dei ka ne ka forthtelling ban kren ya ka mon ka jong ublay ya ka khubor ka jong ublay ya ka menta kindiat ka long ka foretelling ka ba ya thu ya ka ban saja hakalaway hagi dikhat ar hadu san ngila poi mentas kala nong ka khat saw upol upen i ya ga jing mentoy jong ga jing thu lupa halor ka jing kran thlit namar utaw bakran da ka thlit bamtip kran ki breu henre hau blaiken namar umdan uwei was ngau thu henre umensi mukren ya ki jing mayan henre utaw be thu lupa ukren ha ki breu ya ka bantay bad ya kaban pentingan bad ya kaban hikairo utaw bakran de githlit bamtip utay aladi henre utaw ba yathu lupa utay ya kabalangken toy nga kwa shisha ba phi baro phin kren de githlit bamtip henre khamtam ba phin yathu lupa namar utaw ba yathu lupa ulong ba kham kor ban ya utaw bakran de githlit bamtip lemdau batai no interpret ba ka balang kan yo pediang ka jihikai kani kamut bau polu kampen kraw ya ka jia thu lupa halor ka jingkren thlit henry ba ka khammen toy ka jia thu lupa ha ki jia seng pat ba ka khammen toy ka jingkren ka ba shai kumbau penbut ha ka dekhot ka ban riu ti kum ta ko para banget ladanga wana phi da ka bakren de githlit bamtip hatungan penmentoy ayu ya phi lemdanga kren phi da ka jing penpau revelation lani da ka jing tip knowledge lani da ka jing thu lupa prophecy lani da ka jing kai instruction henre kani kamut bau polu khang ya ka jing kren thlit ha ka jing seng pajba ngi pule ha kir khat khatla hedu khatsan ya ka jing bo renti shapang ka jing kren thlit ka jing duai thlit bat ka jing ruai degi thlit nabakum ta to ai bau tau ba kren da ka thlit bamtip unduai ba unnang ban batai namar la danga duai da ka thlit bamtip kamen sim jonga ka duai henre ka jing shampang jonga ka long ka ba klem sei soken tien le kumno ngan duai daga mensim bat ngan duai daga jing shampang ru ngan ruai daga mensim bat ngan ruai daga jing shampang ru kabalang presbyterian kabut ya gane ga jing batai upol bat ngibu yakine ki ktien phira na iwei koren khatsau khatsan hakikot jing ruai jongi hagane ga sla ka baningkong ngan ruai dalaga doknut ngan ruai dalaga jing shampang ru de Paul. Namar kata, habadon ka jingki mensi maki pori Bible. Ngiyo i kumno ki para banget ki ruai hau mensim, ki duai hau mensim, ki atu lupa hau mensim, ki selok ru hau mensim. Kum ki pastor ki temen besan, ki dekot komiti balang, ki nong elam jia seng gentai jia seng samla. Ngi ailat bagi basya mensim kin penpau, ya kiba don hapo mensim jongki. Henrengi bisharu ya ki baro da uding tau ding pro jong kaktien ublay lara kabaki kren ki duai ki asad bat ki selok kalong kat kum kaktien ka jong ublay ngi pediang bat ngi pen priang henre lara kamlong kum ta ngi selok ya kita bakin duai biang sasisin bakin yo ai ga jing pen shai na ublay Let's say don ki para banget ki balak ban keli balain bishar kat ya gajing kren mensim nomor bu polhi uhi kai ban bishar highway koren lenong ka bakhat saw ka dekat ar pendai henrei to ai ba arngot ne laingut ki nong ethu lupa kin kren batu ai ru bakita kiwe kin ya bishar katenrai greek kadai dia krinetosan kabamut to discern lani ban tunjuk ha lakalong ne em kat kum kaktin ublay
hagi dekat arpun riau do arpu pra bat saupo upolu hikai baka jing sakri blei kade benlong internet bat renti baraka dekat arpu kendai katuk bangila puli menne bangi de ban bishar ye ki jingkren baro da une uding pro kaktin ublei upolu ya thu yaladi ba ula ban kren thlit henrei ba haki jing seng paj ba ukam jit ban kren degi kitin kebaya sngo thu lang baro iwei korin khat saulun nong ki dekat khat pra khat kendai ngangu yo blei jonga banga kren degi thlit kambun bani phi baro andre haka balang nga kham sngo bha ban kren san kantin daga jing so thu jonga bangandup hikai ye kiweiru bani kishipau hajar kantin hagi thillit haka thillit bamtip andre wat sngo thu bakla para bangai beet bo pol nyau kore ga jing kren thillit lani bo khang ye ga jing kren thillit hagi jing seng pajba upol shim angkum ne upol upania pher hapren ga jing duai thillit marway kabatay yo brio shimet ya ka brio shimet bat ka jing kren thillit pajba ringkat ka jing batai kabatay ya ka balang baro kawai kidon ki nong tho namar kata kiba pania pher hapren ki private tongues lani ki jing duai thillit kiba marway shimet bat ki public tongues lani ki jing pla thillit pajba don ru ki nong tho ki ba pania pher haparing ki thli ki brio haperthai ki bala bania sngo tho para brio bat ki thli ki angel habeneng ki ba ki brio kemla ban sngo tho don interpretation lani jing batai na gabenta jongki bat kani kalong kat kum iwei korin khat lai nong dekhot baneng kong bat khat saul nong ga dekhot ka ba ar kaktien khat du upol kalong ban kham yo e ga jing kren ka ba shai ha ki jing sang paj ba henrei klem da khangru ya ka jingkren thlit ka dekhot ka balai phundai nabakum ta ko parabange to da kwa hir ya ka ban ya thu lupa henrei wat adong ya ka ban kren degi thlit bamtip namar kata la don na preng jongpi ki parabange be ki ba yo e ga jing ai ban kren thlit ai ngo yo blei bat panon kam hok e ga ni ga jing ai henrei lara phimla pat ban kren thlit ru lei umun sim ba khoj on ai phi da ki wei pat ki jing ai kat kum ka jing ibit ka jong u bat kat kum ka jing don kam jong ka balang ha ka ba phi don ngangai kini ki ji kai ki lalong ka jing kar khu na ka benta jong phi ha ka wei pat ka por ngin se kren shapang ki wei pat ki jing ai bat uso jong umun sim ba khoj u bleun kar khu ingi ye ki baro ki mengile kren nakabenta ka buram ka jong o. Amen.